ka jingpan ngau jo nong sang ka Tipra Motha Pradyot Kishore Manikyab Deb Barma haka si tho ding ubala ai ksai ba shan an salum lang ya ki seng riulum ki badan haka than chatai lammi ngi nagabanta bandon no daka North East Regional Political Front ka la ban yo jingkershan na ka wei na ki seng riulum na po ka jala Meghalaya. Halor kani ka North East Regional Political Front kat kum kilat pathai khubor lapan pau baya kani an sapen banapat ba hakini kisngi bansawan kata hakatayo banwan tang hapo lai south ngi do Pradyot Kishore Manikyab Deb Barma kani ka jing ai ksa jong Pradyot kadai na ka jing tho jong u hakiran san social media ka baula pan pau baula dap banya kran bar ki seng san parthai ki badai ki seng reulum na kani ka than chatai lammi ngi da ka pan pau ru ba ka por kala dai banya teli hapreng ki jilla kani ka than na ka benta ban pen sawa ka wei ka sur hanong ba Delhi Nalor kata uloong baka sarkar padang kan hapshim khia ya ka jingpen sawa sur jong kani ka than ka dai tang lada ki seng riulum barok ki long kawai bat kani kala ban or long ru ya ki jingdawa bat ki jing e ki baka than ka ya kendu uloong ru bladang ya pat kan sham jing e bangin yo ai ong upradyot Henry halor kani ka jingpen sngo jong Pradyot na kalyang Nongïalam ka Voice of the People Party ka seng ka badan sawngot ki MLA bat ka badan hakalyang persya kalapan paru ya ka sur jong ka hakarinsan social media WhatsApp bat kiwei de Hapa thok kum ka jubab ya ka jing ai ksa jong Pradyot ubadan ka jing day ka bay jan bha bat ka NPP kan thop yo mentri rang ba ka jalao Conrad kia sangma bat u James kia sangma ka bala sakhi na ka jing dan benta ka jong ki ha ki jing lang gi balong ha Tipra ne hanong ba Delhi u president ka Voice of the People Party uba ardan mela basayo maj ulaong bo yo I kan he kan day ka seng ka ba shisha bat ka ba khoj lada ka NPP ka seng ka badan ka dur jong ka BJP kan dan benta lang Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya